Paralog baik hakanika por ngi priang sobhaya pi baro shakanika 24/7 house of prayer for all people ne ka ying jong ka jing duai ngi don hakanika por hi kaban ye kren haka jingiadei bat kani ka Snem ka bat Thymmai te pastor ngi priang sobhaya pi sai sien pat shakanika jingya kren ka jingi haka jingiadei bat ka Snem ka bat Thymmai U Blei ta tege ai ka ba kumangiyo i ki briew kham tam haba kalapoi ka Snem Thymmai mo kin pareng kyong ka New Year bon sien kum ki briew ngi don ki jingkut jingmut ki babun ya ka ba ngi dei ban le ya ka ban jam show Snem Thymmai don ki ba kham tam ki sokmen na ka pen krek ki la ka yam ka bet ni ka bam ka di ni ka ege ha ka jing trai kam la banong kum ki briew ki ba don ha ki kam business la ni ha ki kam jong U Blei ru ki yong ba la kumno mo man bawan ki Snem Thymmai na ka por ki yong ba nginda le bhano nginda trai bhano nang ta don le ki ba ong ya ga jing imru hau nu Snem Thymmai te la kumno ngadai ban im no ka jing im ka ba Thymmai ten rei bon sien kalong kum ki briu ngi i kalong ka poi biang haju si haju tikat kum na ka Bible pidon ayu pastor ya ka ban kren lani ban ya khlem halor kani ka banta te kublai sibon ya baro ki bi yo sngewthuh bat ba i kan ka por ting ai U Blei pi haga kerteng jong trai Jesus Christ brong nong penim jengi kata ke de jing SHISHA ba baro ki briew namar ba briew udon ya ganika met ka mensim te kumta kadon ya baro hi wei po wei briew ban kala Thymmai la ka dei ka mensim la ka dei ha ka jingmat pyrkhat bat ka metru kwa mo ka jing lait lu ka jing sup ka jingkyrmen te na ka ta ka daw baro hi ki briew ma shwaban kut usnem anong ban rung Snem Thymmai ki da kwa chi saban ino ik ik barim kim kwa shu ban kit lang bat katuka kabarim tingi ai ngu U Blei ngai kumong man ka singi ngiyo ka singi ka bat Thymmai man ka singi ka mi te kumta kini ki Snem ru ki de ki singi ki te ki tayo ki te ki Snem U Blei la bu mo ba kumnongin im ba U Blei don ka jingtmu ka jingim jengi namar U Blei balai wai ka singi ka bat Thymmai igi tayo igi penai igi Snem namar U Blei kudau ba ka jingim jengi ka don kam ban yo ka bat Thymmai ngalaban puli hangne ne tin jong Blei na ka ni ka kitab jingpen pau kalau nong ka ba ar puai ngan puli khat ba san kani ka jinglong jong U Blei te utau ba shong halor kata ka khet wong hakmi nga thau Thymmai yeki ki baro kata ka jinglong jong Blei U Blei jongi usutanat ya ka Thymmai te nak ta ka daw ngi kren ne kan ko por ngai ngu U Blei kani ka jing kren lang mo bang ni kren ba kumnong in rung hok Snem ba Thymmai kata ka jing im jongi kumangala pule menta ba U Blei kwa e ka ba Thymmai te nei ke ka ba bunse na ka jinglong briew jongi ngiale na ka ba shabar mo te U Blei kwa ning kong ba ka jing im Thymmai jongi ka de ban sdang na po jongi te nak ta ka daw la dangi pek ne ka tin jong Blei na ka ni ka shiti ka ba ar korin to angne ngan puli ka ni ba kumnong ilaban yo ya ta ka jing im ka ba Thymmai bat kumnong in yat ha ta ka jing Thymmai ka jing im ka jing job la ong hang ni shiti bar korin kalau nong ka ba san ka khot ngiyo kumta la da u ei ru udon hau Chris ulong jingtaw ba Thymmai ka ba sutanat ka de kata ki barim ki la du no
hakmi ki baro ki la jalong ki batmai menne la kali tu ke jingkylli balai ki briew haba ki la kwa ban im thamai dei kaju si kaju manu snem swaban kot snem man rung snem ki kwa baro bakin yo ke jing im batmai Hynrei kaba kun jong ki kalong kaju si kaju Tikai kemud banang kalong ba balai kalong kumta ngilayo iga jubab menta batang uta ubadon hau Chris ulong ujing thau batmai Tikata ka deka badan kami iga jing im jingi to ku Blei sibun pasa ngasu thu ka kuma philapen kini ki khot tin Blei ro tikai ga ba nagaliang jongaro ngasu thu ka deka ni phi Lada khlem U Blei haga jing im jong ka jing yak lenti ka jongi kala ban long ka jing job kala ban long ka jing sharem ru tang ba nga yu ga ni ka we kumba hang ni ro nga don ka tien ka job lei na ni ka kitab ka jong Isaya na ka lanong ba sao pho ka ni ka khot ka life we ka long balada khlem shania U Blei kala ban sha job la ni kumong fail mo te hang ni ngap U Nongthaw lepa uong kum ni nagalanong ba sao pho ke kitab Isaya dekat ke balai phoi kong kita kiba ap khmi ha U Trai kin pen thamai bor nang ta kin her shajrong da kitab nyang kum kipukni kin mare kin om so thai bat kin nang yai kin om sel luai te ang ni nga suthu kalong ba pi kuma philapen ne ka tien ka jom lei Lada ka jingkut ka jingmut ka jongi ka long SHISHA da ka bangi aino yala ka jingim U Blei ba U Blei un saindur U Blei un thaudur thamai un penyat mau mo ko mangi iro na gani ka siti siginong Philippi ka ni ka lanong ka ba sao na ka khot ka ba khatlai ka ong ngala ban le yaki ki baro da uta uba pensaj bor yanga U Chris Jesu Kane te kani kalong ka ka ba ngaro ngas tu kalong ba ka ba yai rengkat bad U Blei kata ka jingkut jingmut ka jongi kumaong mo hakiwei pat gibanta jong ka jingtho katuga kitab Sam mo kaong ka jingkut jingmut kalong nau briew Hynrei ka jing penjanai kalong na U Blei te kani kalong ka ka ba nga yu te nang ta ka ba sultanat susu kumba ka Baibl ka thu yangi mo na gani ka kitab ka jong Isaya kani ka lanong ka ba sau pulai na ka khot ka ba khat pra du arpo U Blei wong ka let no ye ki baro ki barim tu ki jinglong barim Lada ka dei kham tam ka jingim ka ba Sniew lani labanong kom ka business ru lada ka du nong mo U Blei wong klet no kemud lada ngi IT no hau mo wong bangan thau thamai manga wat haga risiap ka belong ka daureng kyang ru hang tangan penmi ya ka wa Kemud ka business ni ka jingim ka bala terkong ka bala du boru nre bangi shania U Blei un penlong ya ka kumaula ong hang ni wong ya kata kari klauru ka balong kari kenja wongan penmi dia ke jingtung ke jingtep te to pasal ka kwa syu ya ka ban yo ngau na pi te nga sutnat ya kane bala pule mentane Isaya kalonong ka ba sau pong ngan puli sa chisen tang bangan puli nadu ka khot ka ba arpo khandai u ai kabor hakiba sngelwai bat ha ubom donbor upenroi kabor utau di Blei kum ong meni ba khlem lada khlem U Blei lada ngi persangkat nu kat noru kan namla ban long kala ban long tang ma ka fail ka sha job kan long nong laban ai nuksa kalong kum U briew apo duriau uba shong ling apo duriau khlem U boita te kum ta ha ka jingim jungiru lada khlem U Blei kamut kamlong te hang ne long U Blei U ai kabor
Tegen puli no record ka ba live boy kong Hynrei kita kiba up kmi U Trai. Lada pikwa ban yo ya ka jing job ka jingim bat mai swa ban rung no snem kolong ngidon kam ya ka jingim ka bat mai nengkong hakamun sim da ka bangi pet U Blei da ka bangi up U Blei. On pen tmai bor ye kin her sajrong de ki tap niang kum ki pukni kin mare kin om sngewthuh bat kin om sngewthuh luai ani gede ko bastama namar habang iyo ye gede jingim ka bat mai neng kong hakamun sim kum mangila pule mene chiki korin ka to stibar korin ko san khot khat nyo ba wei ba don how chris long jing thau bat mai bat ngim im su da gede jingim kabarim kinet nga skwa ban ye thu mok e ka ba jamin swa nga kan mau ngarang sa alaj kor atau pot. Te don way briew ba sama jan uba bale business. Briew ba ngalaban ong ka business chung ka ba he ba. Te man ka snem ngarasa ang to kumba san riu snem. Nga chejo I man ka snem ule kum no to polok ujusna way kum kakadur jong briew sna do plang atau pun kup de ki badai ki coat jong ki jaket berim kutu tenrei nala poye to ka sni sobakan mi to ka snem mai la shai utang no itu briew tengong balai ule kum ne briew man ka snem te hawai ke sni ngasayo jingtip wong ba ngalangia itu briew berim te haban tang no daga ding tenrei wahaban le ikata man ka snem imat bakam don jingkala area Rei aingu U Trai ba mangi pade habangi kala Thymmai de ka jingim jong Blei la kalong man ka por ngilong Thymmai be nama kumala pule mene wei badan Chris long jing thau ba Thymmai te kane kalong saka jingkyrmen ka ba kraw na ka banta jongi te kumala pule mene mo pila pule ke to ka isya kalonong ba sau polai ro to sutnat ang to hangne de khot ka pra kyong wat kan mau ki ke ba mensua chisin balaya chakmat klet no ya kabala dep klet no ay kabala dep nang ta lemne ke barim wat pyrkhat chu wat pyrkhat chu ya kabala dep kito ke jing sha job bro la don mano bala thai la ngia chi cha usnem arajar apusan la ngia chi cha rung no usnem bat mai Hynrei da ka bor jong Blei da ka jing trai mun simbakut da ka jing im bat mai no Blei bat hang ta pin sa yu I ye ki kamba kani kalong ka bor ka ba kraw hadu kata ngim dai su ban kan mau ki ke bala dep ngim dai su ban pyrkhat ye ki ngim dai su ban bu ka jing mot nama de khot ka ba khat khnai wong hakmi ngan le ka ka ba Thymmai ka shong happy ka shong nga lalangi don ga jinget ba usnem arajar arpun riu unlong usnem jong ga jingkyrkhu kum ba pinget kum ta kalong te kani ka tin jong Blei ru ai bor yangi bangin im kum ne ga jing im ba Thymmai to kumlei siban passer ka ka ba phi lanang panchai shu ngaro nga sngewthuh ye kata ka kumba phi ong phi kumba ngila puli biang arsien ye tu ka ju kani ka isaya saupo ka record ka balai phuwe hang tu wong ba ki ba ap khmi U Trai kemut ke baro ki kremen be tang U Blei ki shania U Blei kemut U Blei hang tu wong kin her sejrong kum da ki thap niang kum ki pukni kemut ba U Blei unra sejrong lada ka business kala down lani ka jingim kala yar mo jinglong men siem kala down kala yar Hynrei U Blei un kentiu ba pi ap hu pi shania hu IT la ka jingim shu te nang ta wong haba pi mare ru pi nom so thai kemut haba pi nang yat kham tam ka ba kan jaman siem nang ta ka kam ka jam ka business ru ngala banong haba la shania U Blei te kanom du kan phoida te kham ta wong haba pinang yat ru pinom lawat mo un si ong ngalang nya ngala thai kan ke jingim thai kan ke business ka ba sukum ni Hynrei haba la shania U Blei kemut kan long ke jingkyrmen teng ni ngadon ru ban pen I negani ka sam ka ba lai punyau mo ka ba sultanat su hang ni ru ka ong ngap kong kum ni kong ka dekat
kabalai naka kitab Sam kabalai punya kong syania ha U Trai tole ia kababha to shong hakari nang ta shu ru kei kabang i heng ni ka snat le ni ka khat ka ba sao kong pan so bahaya le dia U Trai te un ai ka jingkwa ka donod jong mi nang ta ka ni ka ba san le le hi ka la pan scam shu kong ba ai ti la galanti U Trai to syania ru hau te un pen long yaka amen te ngangas tu ba kadai kata kabor jong briew pi start ngila kan bala ru rei kadon kumong tin pareng kalong limited kumot dau uput Hynrei U Blei kamdon ge kebom la bat u kuma ka Baibl ka ong ba naba omdon ge ru kebom la bat U Blei to pasal ngakwa ye kaban keli susu halor kani mo te hato kini ki plan mo kham tam kumangi inadu ka sarkar te kini ki company he ka jingiadei lani kini ki jing syakriru ha ka jingiadei ka bakan jaman sim ki ken hun balang lani ki ken hun kristan ru barabor ki juong kita ki bang yong tin pareng kita ki budget lani kita ki jingman laga de ka pisa tengkala ni ka rekom trikamro te hato kumbang ilaya keren kumni na ka Bible kita baro kinlong ki ba job pura kiban kumbang kitin nongwei kiban ai ka taga grand success taga jing job ka ba paka ka ba pura lada khlem U Blei kano ka ba khlem U Blei kumba ong nengkong ka itnat nengkong ka ipu iping Hynrei suki kalaban terkhong no kalaban du no Hynrei kanu ka bala shani U Blei manu bala shani U Blei ki don ki por se ki jingtenju ki laban wan laban ong no adangi shani U Blei kalaban wan war ka jingpang lu so bangan yap no he bala shani U Blei dang im nang tadon ki balik business se ngalaban ong kala ikumak kalalut reha bala shani U Blei unsa restore unsa penyopat unsa kerkupat bat kata gadi kabadon kam te ke mut ban ong hang ni kalong ba ladang ikwa ba ka ba syamal kan seiso kan roi kan mau ya kani ningkong kade ban yo swana po kamunsi namar ubri ulong spirit, soul and body. Ningkong kade banyo ka spirit haba kalayo kaminsim kalayo tmai kalayo kalong bless bat kuntakan sa pau saba. Te khlem U Blei nginem la. To U Blei siwan pastor te kumba hang ni mo pastor nga angu U Blei pila shong pila sa hang ni ngijua duai ar sau kanta. Te kei kaba ngakwa ikaban ong hagani kapor. Kumbangi ya buru ya kanika jingshakri ke jongi daga pensyong nong rim naga ketien ke jong Blei kuma ngilabu naga ni kitab Isaya kaba sanpon riu ke dekat kaba nyau ke bong ba ya ka ying jonga en khot ka ying jong ka jing duai na ka manta ki kenjam riu baro ya gaban penlong kata ka jingkyrmen ong U Blei ha ulum bakentang jonga te piju ya duai hot ngaru ngajuan ban ya duai rengkat bat pihang ni te sngewthuh nem ba ka weina ka atiar ka ba bhatam ka ba wanra ya kata ka ba ong tin pareng ka grand success ka jing job ka ba don burom ka dei ne em ka jing duai namar ka jing duai ngaju rabor ngasi ong mo ba ka jing duai kalong kum ka jing penyiar mensim om don weiru briew ong ap chuamong ang sa penyiar mensim chua chi minute ar minute ang sange chua te ka jing duai ru ka de ban long kum ta te ka no ka ke bangile ka no ka bangile khlem jing duai kan mau ya kani kan nampoi sa se te la kadai ko mapiong mane le sa ka jinglong mensim ne ko ngin keren ni ka jinglong mensim te ngalaban ong personally la kadai ha ka balang
laka deh ka family Ho. mano bala sdang de ka jing duai Ho. lada nengkong i kumba kam don re ka jing pelaj Hynrei ngan ye thu ye pi la ti kena haba pi la bu de ka jing duai bahkan sayo i ka kam Ho. namaru jisu pi jisu long ka nuksa Ho. u jisu u duai de ki pokan ta haba ulej ban sekri tang san minute po minute tang laban Ho. tengi su thu hang ne kalong ba habangi rung haus Snem Thymmai ru ladang im chenye ka dengan manjeng iban ong trai ngan duai bah Ho. kamla ban long jingkyrkhu lan ru Ho. ka jing duai ka de ban long baning kong tam ta ka de bangi de ban ken ma kham tam ki kristan Ho. To ku blei shibon pasa kata ka ei ka ba pi ai jingmot tengaru mo kai ka ba nga pet berabor na ka Baibl kalong ngayo i ka ei ka ba Jisu hidala di ukuran tigani nga kwa ban pen i menta nagani ka gospel kum Lukas ru nagalanong ka ba arkhoi de khot ka ba lai pon riu ngap u Jisu ong kum ni namar kata to syarai bat to duai barabor amen ba en yo nyau ya pi ki babet bad ba pin yo like no na kini ki ei ki ru ki ban sawan lap bad ban yeng hakmat jong khun jong briew ti ke ei ka jing so thu ka jong ang ni ro mut kuma pila pen syai ka jing duai ka ban wan ra sha ya ka jing job mo te ngiu briew ro kuma pila ai nuksa bom don oxygen su leer kuit mo temut ngilang ban nyap ka no ka por temut la da ngingim don ka ni ka jing syania au blei lang ba ka jing duai kemud kalaban fail ga business kalaban sha job kham tam lei ka jinglong mensi igei ga ba nga yu iru hangni ya ga ba om dei tang Jisu gini ki apostol ru abangi pek nadu kai ga ba las dang ye gini ka kam katogalanong ka ba nengkong ru nagre khot ka ba prau Jisu pai gini bagi dei ban duai syang to Jerusalem nang ta shu habangi petru ki im de jing duai ki yai de jing duai nang ta katu kalanong ka ba ban riu nag de khot ka ba sau le ka ba kiong ngin yai ne ka jing duai nang ta ha ga jing syakri ya ga ktien tegemot kham tam le ka jing syakri ka ba kan jaman sim kan sha job laga de ka jing im simet lani ka balang lani ka ministry ka jing syakri bat kum bagi apostol ru mo kum upo lele kum mangi pek kenika sti ka maning kong kinong tesel ni nagalanong ka ba san ka khot ka ba khanyo ura kentu wong duai khlem daput te dangi pek wat nadu ka kitab ka riu ka ba rim ha ka kitab sam mo ka ba san pusan khanyo u sim David kat u sim habau deu nong sensyar ngalawan nong in ka foru kiwadon ka kam sensyar kadar laga dei ka kaganono ka benta ka office ni ka ikero habang isyania au blei ko mau swim David uong la mensngi ne menmit men step ni chiteng sngi ngan ka ang jam show blei bat un sngew yanga to pasa ngakwa syusyu ban ye kren bat ban keli syusyu ye pi ka ni kapor to kumangila ong mane mo kum ki briew ni le kemen ye gani ka jingwan ka Snem Thymmai bat kham tam le mo ka jing pen kre ka jing pen krum baro ka long sha ka ba om don weiru ubom kwa ya kata so tenat ya pet miet ya ap miet ru ten rei pat hato kan long ka jing pen sobhane em yo blei lada ngile ye ki kam ke ba Sniew mo la ga bam ka di la ne ki no ki jingle ke jongi ki balong SHISHA ka ba kta ya ka imlang ka salang ka jingiadei bat ki para briew kai ga jubab ngalabanong katkum na ka Baibl katkum na ka Baibl ngin pech ki nong room kala nong ka ba khat kani ke di ka jingim jong ki bangai namar bangila ya kren meneng ong bangidai ban im ka jingim Thymmai bat hangning in sayu i ka ei ke jubab kham tam i kita ki bangai yo blei ki bangai yo blei
la tho hang ne si ki nong rum kala nong ka ba khat ar ngi ne puli hang ne ngi ne puli hang ne ka de khat ka baning kong bat ka ba ar namar ka tang agar pat ye pi ko para bangai na ki tang ke jing isnei ke jong blai ban ai tino ek met jong pi kum ka jingknya ba im ba khuj bat ba pensngo ba e yo blai ka ba long ken ka jing shakri ba kan jaman sim jong pi ka baning kong kalong bangi dai ban ai tino ek met jongi kaniru ka keren ni ka jing duai kumong mane kitsa khndiat ye ka to banta nong ban sa khndiat ye ka jing duai ka jing duai ka dei haba u briew u it ban duai unu bangai haba u sngo bang ban shong ban duai ka tu ka pan pau ba utu u briew u shani ba U Blei namaru le chok blai shwa ban le ke la duai shwa te kumta ban rungi ka ni snem ka bat thamai ru hang ne long ba ngi dei ban ai tino e ke met jongi kum ke jing knya ba im balada don ki e ke jing kwa ba kan jado tongin chi ong no ang ne kum ba babun gi briew dei ba nga ong shukran ni ka ne kade ke jing shisha mo along salan sal mo te bun sena ba ki briew ki perkhat ban le kemen kata ka snem thymmai ki perkhat da ka ba di kiat da ka ba le ki kam ki ba mo ka ba U Blei ru susi te hang ne long habangi ai tino igini ki met jongi so U Blei ka penlong igini ki met jongi ka jingkwa ka ba Sniew kalaban ingno ingkohnguh ta ka khat ka ba ar pade kong tawat pen srim rengkat yalade bat kani ka perthei kumong mene ka perthei ka le eu ka perthei ha ba ka le Snem Thymmai ka ya shat ki kemen da ka tu ka ba ki di bu ai mo da ba ki le ki kam ki ba boman bat kam dei ban long kum ta ngim dei ban pen srim rengkat yalade ba kani ka perthei nei ne ban le kum no Hynrei to pen kaladur no yalade le kum no da ka ba pen Thymmai ya ka jing mut jong pi renew your mind sutra ang ne pen Thymmai ka jing mut swaba pin rung Snem ba Thymmai pi rung Snem ba Thymmai da ka ba pen kaladur ya ka jing mut je pyrkhat wat pyrkhat chu ya ka ju kum ong ne let no ke ka ba rim bread no ka ba rim te ha bangi la le kum ta ka ka ban jai ngi khnang ba pin yo tip ka ba kum no ka long ka mon ka jong blai ka ba ha bat ka pen sngo ba bat ka ba janai de Lada ngi la IT lo de ka jing im bat ngi la pen kaladur yala de ngim pen srim su yala de pakai ka perthei bat hang tang in sayo ka jing sup ka jing kemen ka met kemen sim bat ka jing man berkat to ku Blei sibon paso ke ko ma phila pen shai nga suthu kata ka de ke ka ba ko mala ong bangin yo tip ya ka mon ka jong Blei bagamon ka jong Blei barabor mo ke ko mangi yu I na ka Baibl ka long ba ukwa yang iban penon burom ngakwa igaban peniru naganika jingtho naga city sikinong rom naganika lenong kaba shipau naga dekat ka khadway kumba ong ka jingtho ba kita ki ba shania U Trai en om pen le rain bu kho yeki te hangni ngastu kuma phila ong pi kemut ba hot hagba kan jaman sim kam tam kum ki banget ki Kristan mo kabangala ban ong habangila ya SHISHA ban pensobhai ka mon ka job Blei number 1 kalong ka de jing duai im de jing duai ya de jing duai nang ta kren ye ki balong katkum ka tien ka job Blei mo te kumangi iro ya ka ba sushu langi pet ye ganika city sikinong Ephesus mo naganika lenong kaba khatsan ngiu yang ni yega igaba khamtam ka kren la yagi banget ni ki bompat nget ru ki para briew ru hi yang ni ka Baibl ka don ka jing sneng ka jingkyrkhu ka jingkan pham kong bang idei ban long kita ki briew ki ba start om dei ban long ki rubi hang ni ka ong mo naga Ephesus kalanong kabasan kerkot kabakatsan kong tokmi bah te kumno piyai
Om kum ki bom start. Hynrei kum ki ba start. Te ketin pareng limo kada ong ba not as fool but as wise. Kum ki ba start. Om dei kum ki rubiet. Te menta bang ngile iga business nga kam ka jam. Mano ba kwa iga ban le biet ban du nong. Baro ngi kwa iga ba. Ten rei kum ki briu ngimla ban le kum ta. Ten rei haba ngi yat iga ka ba. U Blei u kuat dah kaba tip iga mon ga jong U Blei un pendep. Te hang ni kam kaba sultanat kani rekod kan riu le kong. Siu spa iga por. Naba kini kisngi kilong kiba Sniew. Te to kuma pila ong mentan mo. Fi ka kalenti jong ka bertei berabor kalong ba kumba ong mo ka kitab probab ka to ba kan riu arusan ya ubriu berabor kalong don kalenti ka ba iman baik. Igo maka idei mo ke jingle baro. Hynrei ka ba kut jong ka kalong man ka jingyap mo. Ngalaban ong mo da ka ba buram mo. Punsin ha ka le kemen sobha kaya syat ba kenja pertei. Lani ngalaban ha ka bam ka dik ka balalong obar ka balalong palat ka du ka senaman ia ka jingpang lani ka tu ka jingle kemen le sobharu ka poiman sia ka ya syok ka ya dat. Ka don ka porli ia ka ma nga juga i mo ka jingyat lenti ka jonga hadu ba kibriu ki yaman sao. Hapan ya khlat ru. Te kata kalong ka ka ba ngiu i hang ni ka Baibl ka hikai kalong ba ngidei ban khmi ba nginom dei ban long kum ki babie. Nrei ngidei ban long ki ba start. Ngidei ban tip ru lah ganu menta ka bangile da ka bang su spa i ka por kemut da ka bangile da ka ba Kane. Da ka ba teu. Da ka ba pyrkhat ba. La da ngale kum ni ka yalam syano. Ya ka met ha ka bam ka di ru ngalabanong. Haba ngile ige ka ba long syaba palat uput kalong penban ka ba wanra ka ba Sniew kumala ong hagani ka jingtho hag Baibl nang ta ustunat sisu ang nilig ka ong hagani ka dekot ka ba kanyo mo Efsos san kanyo ka ong namar kata to wat long pi ki ba biet Hynrei ki ba syempang ka ka mon jong U Trai. To pastor ngakwa syu ia kaban kli fi te kham tam kum ki bangai bat ia ki para briew ro ngalaban ong kum no bangingin tip ia kamon ka U Blei philaban pen ilem katkum ka Baibl kum no ngilaban tip ia kamon ka U Blei kum mangila pule mene seginong ro ho baladangila IT yela di kamet jengi ngila pen kelador yela di bat hangtang isa tip ya kamon U Blei. Ha. Kay ngumud ban ong ne kalong ban kham jiliu ta khndian. Ha. Ba shwa bangin rung se ka Snem ka bat mai ngila de ban ong no ngala ban ong no ngi de ban donru ya ka vision. Ha. Ngi de ban donru ya ka jingyo ipao. Ka jing i jingai. Ha. Hynrei kay ngumud ban ong kalong ba hang ne khniat nga stunat ba phila pule ka ne menta. Ha. Na ka ne ka Ephesus kolonong ka ba san khot kan riu. Ha. Da ka ba suspa ka por na ba kini kisngi kilong ki ba Sniew. Ha. Suspa ani ka ktin ka ba stuna la ka dei khasine dei pharing ne ka ktin yuru ka ktin suspa baro ubru sutna. Ha. Ni so thu ang ne kalong ka ni ka ktin suspa ka dei ke ngalabanong ka kren ya ka por. Ha. Ta ka daw ngalabanong ya ka pisang lada pi du ya ka pilaban kamai biang nang yo biang wat ya ka jingkot jingkiaroh pidang la biang banyo ya ka por pim yo su ya ka bala ya ka bam menim step mla su banyo biang ya ka bam menin mla su yo snam bala dep mla su banyo tenna ka ka hang ne ka stnat ka lama namar apostol Paul uday briew ba start ngalaban ong wat ha ka jingpule nang ta undalayo ha ka jinglong mensim le kala khrau pa tagra ukren nang ne ngangai kani ka dei ye ki bangai lane na pdeng jong pi ki bangai ba don U Blei ngalaban ong kane ka laban apply ya baro ki briew da ka ba sus pa ya ka por namar ya ka por om la su banyo om la su banyo hadin ubal adap ngalaban ong ubal adap
arpo snem ka karta Hoi. hadin baula poi arpo snem la su ban yo biang ya ka arpo namar kalayat te kum ta mangiru kum ki briew ngala ong ki briew baro ngabu no da kata ketin lagi dei ki ba tre business lagi dei ki ba syakri U Blei lagi dei ki le kana ka kham ngala ong ka sanchar khadar kana kono ka kham man le kana kono haban suspa ikapor na bikini ki singi kilong ki ba Sniew kamut ayu kata usetan uanan ra sibun ki distraction ya kawan pentut penwit ingi bakla lenti ban pen bakla lenti haga jaka bangin poi wot ngin slem no ngalangi bakla khaniat le lada ngalaban ong tu haga jinglej laban ong ngila book ya ka tiket ka train nya ka fly tang su bakla ka ladu masuk tenaka ka daw ka tin jom le ne kong Daga ba suspa ekapor naba kini ki singi kilong ki ba Sniew uwei ba hagini ki singi labanong baro hi ubriu utip hagini ki singi ba ki singi kilajan kot kilong ki ba Sniew tenak ta kadaw kalong yengi bangi de ban suspa eka ngan pudi sa kendet na kolosai ru to kolonong ka ba sao ka di khot ka ba san kong ne to ya chaka jing start sekita ki balong shabar da suspa no yakapor ya kum ki bastat da suspa no yakapor tengi aingo eka ktin jong blai kalong ba kani ka ktin jong blai hang ne ngako ban kniat ne menengi la kren ba habangi rung shau Snem Thymmai ngidei ban pen kaladori ladi ngidei ban yo ka jingim ka Thymmai nang tam dei tang kata ngila pule ka baar kalong ba ngihap ban suspa ikapor yo le seu Snem ban wan biang laban ong layat baru ci Snem serwakai baru ci Snem te ngihap ban suspa ikapor pan Thymmai ka jingim suspa ikapor parang tangin sa yi ka jinglong sukses higi banta ba to ko blai sibun pastor te ge ka ba pen kan mau yang aku ma phila ong kata kalong ba SHISHA bau jisu hamanga pet ikanika ka gospel Matthias nagni galanong ka banyau kamtam ba Ukraine nagni ka khot ka ba arpo sao ba arpo san ai ka nuksa ye ki nongrim te wong ba no briew baro u ba start u yo sngeu ye tien jong abad u le ye ka en tharai u kum briew ba start u ba te ye ying jong u halor mausia te ge ka ba ngadon ban ong ni ka por kuma phila pen I hang ni kamon ka jom lai kalong ba ngiyos ngau ya ka tien jom lai mudi ka ei ba de jing sha ngi de ban yan katkum ka nongrim katkum ka ei ka ba U Blei ukwa telang ngi le kum ta sha nganget ye ka ni ka wei kalong mano baro la ban ong ngi ka por ki bla long Kristan ba tip ka Baibl ni ki bom long ru ha phi yan ye ka ta ka lenti jong ka jing SHISHA hi U Blei ukarshan ni ka ta to pastor ka ni ka por shwa bengin sange no ka por ka la lengkot te pidon ayu ya kaban ong yaki parlok be iet kiba yo I hakani kapor lengba kani jing ya kren ka jungi na kani ka channel te ke ei ka ba nga kwa ban ong hakani kapor kalong ba ngangej ba baro ni kwa dik hagaman sim bangin yo ye ka Jingkyrkhu kumong mani ngaban met kaman sim ka jingmod pyrkhat uei ubom kwa ban long bless uei ubom kwa ban long ban yo Jingkyrkhu ten na kata kadaw sai sin nga ban biang lalangi kwa ban long ki ba lakirku ngidon kam neng kong U Blei ha ka jingim ka jong ngidon kam ban pediang ye jisu ku nong penem ngin salong ki jingthaw ki ba Thymmai te lala pila le kum ta pisayat pede kum ong mene ban but yakani ka linti ka tin jong Blei parhang tangin sa yu I ki kamba ban pinsa ong ngaingu U Blei ngai sngewthuh personally yaladi na kaliang jonga ngalaban ong usnem nadu bangla pediang yu jisu kamdon kaweru ka Snem bangan ong kanem Sniew nadu ka Snem kat kenai spa kenai popra kat kenai spa kenai popra hadu mentang la but yu jisu ngam pa ju ongre ni ngala thaj ya ka Snem
te uneu snem mentaro bangin rung hane ar hajar ar punriu ngamdei bang ongala thajau ar hajar ar pusan rei ngakam kemen susu ban yo ayo batmai snem ka jingkyrkhu kanang penlang kanang pha susu la ka dei ka jinglong mensim la ka dei ka nugno ka ying kasem bat ka jingim ka bangala ban ong ka jingim baro pha ngala ban ong da ka takten bat ngin long SHISHA ki ba dap de ka jing kemen de ka jing suk ka tau blei ukular ye kita ki ba ngai che te kublai shibun pastor te perlok ba iet ki ba pet leng ba kanika channel ye ka bangi ju ekren ngadon ka khubor shwa bangin jam shaunu snem ubat thamai to ngin IT kumbangila ekren hagani ka por number 1 shaw blai leng ba gi jing duai bat ka ba kut jingmut SHISHA ye ka ban le ik ta ka ek ka ba kumbangila yo somane haga jing ekren ga jongi ye ka bangi ai na Bible to le ye ka ba shong hakari te U Blei U ong ngan sa pendep ye kita gi jing temu ka donut ka jong me lani ka jong nga ka jong pi baro haunu Snem Thymmai U wan U ar hajar ar pon riu U Blei un kyrkhu ye pi baro ngin se kendo pat ban ngi khot so bha ye pi ro syagani ka jakat duai lada pidon kam ye gi jing duai ngi don hang ni kini syakri ke jong Blei ar po sau kanta ki ba duai kani ke jaka kam khang bat sngi bat mit pidon kam ye ka jing duai lai ka business ka kam ka jam lani ka jing pang ka jing stom ka met lani ka no ha ka ba pi pidon kam wan syang ni ka jaka baro ka pli na kamta jong pi U Blei un kyrkhu ye pi ka Snem Thymmai ka ba suk ye pi baro hagerteng ka jong trai jisu ko Blei